Ka jingïakynduh hapdeng Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma lem bad ki nonghikai skul kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teachers Association kaba long mynta kam shym la poi shano shano ruh namar ba u Myntri Rangbah u la pynpaw ba ka sorkar kam lah ban ïarap ïa ki. Haba ïakren bad u President ka Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teacher Association u la ong ba ka jingïakynduh ïa u Conrad u la ïathuh ba uwei na ki babu ba don hapdeng ka jingduna ka dkhot met u la ïam rangbah haba ïakynduh ïa u Myntri Rangbah, hynrei na ka liang u Conrad u shu kyrngah ka khlieh namar ba um lah ban ïarap ïa ki nonghikai. Lada phi kwah ban pynbha ym dei kein sir ban ktah ïano re ïano. Haduh i sir la u Prestone iwei ne ba duna dkhot met ïam ha khmat jong u, sir ngam lah ban bylla. Ngam tip te ba kane ka aiñ ka jong phi, ka policy jong phi ka ktah ïa nga. Kumno ngam lah ban leit bylla, nga don ki khun la ïam, wat la katta ruh u ong ba ngam lah ban ïarap ïa phi. Ngi ïoh ïa kaba kum kata ka jubab. Te kane ka por ngi dap da ka jingsngewsih kum ki nonghikai ba ngi ïoh ïa kaba kum kane ka por. Ngi nang ïoh, ngi nang mut ba haba ngi pan na i mei i pa da ka ja, ngin ïoh hi da ka ja la kumno kumno ruh. Hynrei u ai pynban ïa ngi da u maw. Kumta ngi pynpaw ka jingsngewsih. Ym dei tang ma ngi, ka ïing ka sem jong ngi baroh bad ka long ruh ka jingjynjar ïa kiwei pat ki nonghikai contract, ki contractual, ki workers kiba don ha kiwei kiwei department ruh. Lada ka long kumne, ha kaba sdang ngim tip ba la khot ïa ngi ban phah hikai, ngi la leh leh jong ka kamram. Te hadien la wan ka norms, kata ka norms kam dei ka jingbakla jong ngi. Ka norms ka wan, NCT norms ka wan ha u 23 tarik bnai August 2010. Te balei pat ka pynlong ïa ka sorkar ban slem ban conduct ïa ka MTET exam haduh 2019. Kane ka 9 snem ka la dei ka jingpynjot kaba khraw ïa ngi ki nonghikai contract. Ban leit sha tur ngim lah shuh, ban leit sha tur ngim lah shuh. Te nga la ong shai, hato ka jingbakla jong no kane? Ka dei ka jong ngi ne ka dei jong phi ki policy maker re? Nga la kylli ne Chief Minister ba don burom ïa kata. Te i ong ba kane kam dei ka jingpyntrei jong, kam jong ngi, ngi wan ha u 2018. Ka dei ka kdew kti pynban ïa kaba la dep. Te ngi pynpaw ka jingsngewsih kum ki nonghikai contract haba ngi ïohi ba ngi lap ïa kaba kum kine. Ngi ïoh khamtam ïa ka jubab kaba kum kane.